Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Kakin hun menteri haga arpneutrik unailor chair du UCM kalashim katu katne karai ka Dr. Emprin M Lingdo kalayathu ha unong tho khubor hadin kalayakendu ya ka jingprungkam ya kinok hikai ban penyat ya ka college Sumar. Ngin hab anne e kata bat mentang ngilayat syakmat bat ngilet syakakerdan kababun ban penkre ya ka jingpentraikam. Kakong emperin kalau ong bagi nong hikai kemi menta ke jingpenrungkam layalam da ka kendon syakri kababiang. Kata kalong kajuk karukam haman naki weipat gitnat klem ka kendon syakri. Pila wat ha kata kapor na ka college Dr. Shillong ha kapor ka bakloitam kamat ka baar kabala menjur da ka kenhun menteri badan buram kalong ka Meghalaya dental ka kamra ajeng syakri ha ka kot ka kya. Ngidang don ya ka kendon jogi nong Sumar ha katunat ka kot ka kya. Kani ka kot menta bat kila ban pinstet kloy. Baro ki kam ki barang sateng. Ha ka baya day ki jingkiw kerdan. Ha ka baya day ka jing penrungkam ban pinbha ya ka kot ka kya jong ki benyan. Ha Meghalaya kamat kabalai kabala menjur da ka kinhun menteri. Menta kasngi kadai ka jing menjur jong unong tho kubor ka Meghalaya. Ka skim jing bha jing mian ars pa ar jing treikam. Bat ngisngok kemen bat ngin pentip ya ubatan ba pres na kapor sya kapor jongi ka kanong ki benta ba pher jong kane ka frekuensi kerpang. Medical College kumbangi yaiong kumbangi yaiong. Menta la penkre sarkar kila yat syakmat bha kila dep tenda ne ki benta ba pher jong ki jingte ki badan kamban bu ha jaka ha bala dep pen. Notes kiba don kamba na kabenta ka jala ka jongi. Kabadingkong kalong ba na kabenta ban pentrikam bat ya syakmat ya ka Shillong Medical College. Ni hapon man lam ya kata ka service rule. Kani ka service rule don kam kerki na pinula ba pinkot ya ki advertisements ban one kini kinong tray ki specialized doctors ki directors administrative heads financial heads menta hadin bakani ka cabinet note ladep kubur da ka cabinet ngilala menta panya chakman man pentri kamno bat ban penkre no ya ka jing pensedang ya ka Shillong Medical College na ka benta ka tuksnem ar hajar ar pusan ar unriw kabaar ka badam kam ka bangilale menta kasni bat nilakman sibon baka cabinet kana kubur ya kani ka cabinet no jungi kalong ban pentray kam no ya ka Meghalaya Dental Health Service Rule ki dentist lani ki doktor benyan kila tray ha kani ka sarkar labun snem klem don ka specific service rule dimenta ka sarkar kala approve ya ka dental health service rule nang bangila panyat syakman man penklan ya ka dental care ha ki facility lani ki jaka ay suman baper jong ka sarkar ka